Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli gini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinyin kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Nakadaw ka jing siya ibenya u MLA u bakila pencop na mahoti konstituensi u badas ket bahala mari u badai ru mentau menteri hak sarkar jala badu botmu ban lagi aireng no nang prem konstituensi hak election haus na arjar fly kinong snong na snong ba fer katik konstituensi hak hatsau turik jemang arjar fuar kanang benumi kelumar jumut ba bante song goi kila tawi ke mahoti konstituensi socio economic development forum hak jing lam u ba CBCM kum presiden habakran silat patai khobor ding ketek jingalang uba CBCM bolalong ru CM berem ke KCDC halor ke cingkeli laudan ke jingtumu ban ya khun ne ka election na kadi konsensi ulapan pau ba ka syong hakarai jong kipat ba lengba kadi ke forum halor ki hamsaya ba tumu ban ya khun na ka seng United Democratic Party ula ma du menta dan ganono ke jingtumu wala ki dan ki bolawan ban ya were u ban trilang so ban benar la ne tip ba ya ki parlok jong ka mawati konsumsi kumju ro gadong ribhoi hi borok away kum away go rangba go balaju ya syakri hakikam jong ga imlang salang la de ka politics ne ha ka jinga de bat ki kanhon tremon subha gi ba phar namar ba menta ka si ngalu malang ikini ki perlok hadin ba ngalayo ru ya ka jingkhat jong ki rurang ba kino yalam jong ka thai mawati konsumsi bagi ong ba ban ya wan sepok mau hati Tena takadaw hadin bangalayo kalat bania kendu bania selok yaki perlok ketu kanne te ngakot ngawer yaki mentakasni bania kren ya ka kya ka shon bat ya kalawe jong ka mahoti konfisi hadin ba ngelayo ka kubar ban ngila tip hiru ba ka mahati kala sa akalengo akamdum nakadaw ba unong mikmat jong ka mahoti konfisi ulashu i jendat naga benta banera ban penroi penpar ya kesnong kathau umdon shu la shisha udon UMDC bopli aga lengkor ku UMDC umpat la banai kata ka jing syakri kumba ka konsumsi ibrok we ka kwa ban angnut ban yo kam penroi hapok konsumsi ibrok we na kata kadau ngawan hang ne da ka jing kenduk lang ki rorang ba ka jing kenduk lang ki noelam jong ki kanhon ba per kanhon jong ki long kemi kanhon jong ki samla senrang hadin bangalayo gaji yakran gaji sulok batki menta kasu ngaong ba haswa bangin poi sya ka politics haswa bangin poi sya autonomi mat idei bandon ka kanhun trikam ka ban ya pet ngor ban ya thaudor thamai ya ka mau ti konsumsi da ka ba wanra ya ka ta ka kanhun trikam ka ba kta yano ka badai ka kanhun tremon songba kila bandon ki nong trikam sarkar kila bandon kinong tre kambalang kila bandon ru kinong tre jong kono konhon ngakot ngaweri ki bat ka basu tenat kalong ba da ka mensem ka jing sokhya da ka jing ka mensem ka jing sochnya ki ya kloi ban ya form lang ya kata ka konhon tre kam ka bala khot ya ka kum ka mahati consensi issue social and economic development forum ha ka bakila shania inga bangan bat menta ku presiden juga de ka konhon rengkat bat kinokit kam bakar bangin pentulun ya gaji persyang bania syakri bania kit ya ba mereka ba penlong yang ngapat balai bangan wan hang ne ngalaju dei urang ba ubat trei hakadong ribhoi borok kawai bat kamau hati konsumsi kadeiru ka jaka ka puta ka baya email jongar la khala he alasan hang ne kikur ki ja jonga kidon ki khagi man kidon ki parlok parjor ki bangai itu ki noyalam jongki snong ki bangai itu itau nak kata kadau nga don kene ka mesim gubong ba kiwe ki konsi kila kham long settle kila kham keu kamau ti konsi ka badai ka shinong try ime ki merat ki jonga kadang sadin na kadau ba ya bakla ki paiba la ne wan penbik kita ki wan penbik hagi ne ki por ki ba kandiat snem bapli ki sa ha ka jing sadin nak ta kadau ngadon ka jing sokhya ban ngadon ka jing tip ki babon ki snong ki thau bale ki sadin kumno ki sadin bat ki donro ki parlok ki ba wan ban persoinga den ta kadau bang sapoi ban wan ba IT la de ban syakri ya kamau hati konsusi lah gano ke platform lah gano ke kanhon da ka jing ya mon lang jom ki parlok la da ka kanhon hi
ka treasure hem ka shania si sahe hanga ngadan ke jingkermen ka bangan yo kalat ban syakri lang ba kanu kanu ka kan hol namar ba kila don kiseng ki bawan ban approach nga ki ba khot sombha nga ban tre po kata kaseng henry lada gumnor ngimla ban tip lada kampoi sya kathong jong ka jing poi sya ka jing yo tiket ngadan kamon ban syakri lan sisen mangalarai nga raikut adu bakut jong ka jingya nanti juga kat bangadang la aga bormet borfat ka borjaming rengkat bat ki parlok jong ka mohti